Ki MDC Barim jungka Khasi Hills Autonomous District Council kilapan pau ya kajingkemen ke bakrau. Bahadin karwis nem ki yok biang ya ka pension lan ya ka baybam temen. Kebakila duno nadu rempang jong snem arjakat ar. Habakran bat kilat patai kubur hadin kajialang ha KHDC hakan ikasgi baar. Uba handal mukim ubada u General Secretary jungka kenhun Ki MDC Barim KHDC. Ulong bakilas ngukumen hadu kata-kata. Basa menta kila yok biang ya kate ka baybam temen. Kini Ki MDC Barim kilai kublairu i ubak penyait sing sim CM ka KHDC. Ubala penyuk biang ikan ka hok ke jongki. Ni kwa ban flash. Moh leng ba jongki ha ka bi dei bat kene ka jingyo. Bai bam temen jongki parlok MDC ki bala. Ki bom semlong MDC su mata. Ha ka jing sisa ha ka bi dei bat kene ka pension. Ngi lawan ra ya kene ka bil nadu usnem arajar ar. Badangam arajar ar. Arajar ar. Tenang tangi la yor ya ka asen na gobernur nadu arajar nrew. Tehnrei hadien bangila yo ya ka asen na gobernur ki perlok ki bayalam ya ka isi nadu ka tukupor arajar nrew. Habi dei bat kene ka jing bat kene ka pension ka jongi nyimsim yo ya ka. Di nakawi ke por nakawi ke por ngila ya sa sistem kapoi ke por ka ba hadu uput ubangi hapan lek sekut kene kalongka long pending court case ka bala yu te henry ha ki tu kisnem imla ru klam da kan mau buram mo ye nong yalam baneng kong jongi kumga kan huan jongki parlok MBC men ha ka tu por ngilan khat sanut parkhoi tenrei wei na kinong yalam jungi ba ai ji lang khoi ila khlat no arajar khat sau hapok ke jing yalam jungi daleng ba ka hukum jong ka supreme jong ka high court badan buram jong ni ka high court jungi ni la yo ya ka jing tha ka discouncil ka la yo ya ka jing tha na court badai ban seu mardor te nadu arajar khandai nila sedang manyo ya kini pension nadu shitrik Januari jong snem arhajar khandai pe henry hadu usnem arhajar hagandu usnem ar pensioner jong ka discouncil hi ka bapatha ka balik sekut ban batha ban ong ya ka kut bakan batha ya ka discouncil bakam dei ban siu ya kene ka pension sya kini ki MBC ki bala syong thai no lemda kala don ka provision hapo ka bodjen namar kumbalong nadu u arhajar khandai hadu arhajar khadar hakapor basiu ya kini ka pension yang iru imsimla provide ya ka hapo ka bodjen nakata ka daw kini ki pensioner jong ka discouncil ka jing siu jong kini ki jong kani ki isi ya kini ka pension sya kini ki MDC ki bala syong thai no kakta ya ki jing mentoy kabakini ki pensioner ki devan yo namar la shudai bat ya ka to ka pisa ban sio ka pensioni te nadu u march arajar khatar ngila adu biang ka pension hadu manta te henrei da ka buram ngimla ru klem da pen pau ka jing somo ya ki isi ki bala dap no hapo ka jing ka titos mo ila persang bepriban tau kalat kalitiban pelai yang kendiat kan soi 50% kebalong lailak buka te henrei bat hadien ka jing kane ka jing ya kenduk menta ka sibat kalong bangi kwa ban penpau ya ka jing songo ya ka jing buram ka hadu kata ya kane ka isi ka ba menta hapok ka jing yalam jong ba penyai sing siem te ha ka jing sisa ka bidai bat kane ka pension ka bidai bat kane ka 50% ke badang saru. Ngilaran ke jing penbaik bat ki isi bala lek no. Bayangkan ni ke basa kin sai kum ka kenja installment. Ka balong ru kat kum ka jing yo isa jong ka council it depends upon available of fund. Te la dam yo fund la bisa ka takim siu hi. Te henrei hakan ni isi ke patamai pada nyimla klem depan pau ke jing sungu buram ya ke jing lakloi ke jong uba penyai sing siem ubalong kum usi em
ban kular mardor yang i habang iwan ikan doi ba insiu no ika puls no parolai ang gajing start jong ke isi namar ladakin bu ya kan ya ka provision ka bo jet automatically kidon kamban pen kre ka pisaran siu namar labu abot jet tenre ka bot jet barbor ka sulong tang ka bot jet kidon kijing kne lenti ban yo kidon kijing kne lenti ha ban penlut tenre pisam dan te nakata ka daw nakajing bom don la ban lenti ban wan ra ban create revenue bat ban wat ya kilat kilenti mo nang no bala ban wan ra pisah ya ka council kata hamut long nakata ka daw kilong silent na ka bi David kene ka pension ke Crisis system kan lo ga budget ang balong hadu mentate na marbangi nado arajar kendai nado araja kendai pu kendai snem sijar kendai spa kendai pu kendai ang hadu snem arajar saw nado arajar saw hadu menta kat nungut ki bedang don kat nungut ki bala yap bat kat nungut ki belong MLA kat nungut ki belong MDC pada ngim don jing ayu pok tita namar bakani ka pension ha jing sisaru ka jing mu ka kongsan ge jang ka kalong ba unu hot nga reban bam armalai udai dan simitang ka we pension UMDC ula along MLA jet pension MDC na pension MLA ha te unha tulado na ka we ngilawan rae ka ni bil na do arjar ar ngilayo asan na arjar nriu barok gitu ki parlok MDC kiba job nadu ka sheet nadu match arhajar siajar kendai spa kendai pu kendai dirong entitled ban yo ikene nri kumbalong mentate kini wat kini ki parlok ki badon lang ha ka kunhun ke jongiru kitu ki bom lek sekut kim yo menta tang hadian jongiru kini parlok ki ba tang hadian jongiru ni tengi lek sekut insyaallah kitu bi balong haus nem arhajar sa nadu arhajar sa ndon yo sinayaru ado menta pension ni penman ki bele sekut tengi la yo jing somo ikini isi haka jing sisa na kaliang jong kene ka isi ka ba le no kila don ru jing perkat jing pen kret wat ban wan ra ya ka bil na ka banta ban repeal no ya kene ka pension na marki i ba umdon lenti dak mwe pan na mar ba council kamdon ya ka revenue na ka banta ban sio ya kene ka pension jangi den re haka bi dei bat kanero kane ka isi ka bathamai ka bangong bangi pen pau ka jing songu ka jing so buram mardor ka ino ya ketuka bil klem dawan ra ka hakan ga session ke baladap ina kalian ga jongi ko mala ayu ha jingalam jo iba handle mukem ke sobro be iba handle because lada imran ba handle apai imi yo pension namar hadin iba ajil khoi belum deputy CM borem juga this council ke por ngalong ki pensiona ilak khat no tilak sinti ni ai brom ya iba handle yang ni gidan ki am muswa ini ba dengan itu ba Francis Morngar ba Jos ba Edar nombri ba Pang PS nombri Waziri MDC jangan thamai deputy chairman na report tanga bam dei ini juga bahaya sudah aku boleh ya piru ki perlok ki baju ya simik bentapan ai ka kubor ki ba pat ngingek baka kubor kan lobek ke balong very specific ki ba baka melam kala kumul on ini isu ai ku boleh ini ka bentapan ki executive committee kepala alam ba penyat mar within very short span ni kam le benyi tang po arbana ngai tam na yo ibeni ka pension bari de ong ba mentoi ngan ai ti pension ni PTI mar san phojar men phojar ni wan ku sim people pliki pensioner yongan le ile ibat ka ktian te kadon lo jing ong ba very soon kin sara ari ni po ka council session ba i kadon ka executive committee ka borem yang dia ngomonglah yang tinggalam cuma kita setelah berpilih ini ka jing pension ke jung itu rei kadon ke jung ong na kadang jung CM ni ba thamai
ba kamdi ka besok kumnu bengiyo ya ka jing ya ka asen no governor la struggle it's a big fight na kalian jungi ku MDC ban yo ya kani ka ban pensutu yo governor ba udi menyerap ini teladap mentakan wan pa ka tang nakadaw ba ngamtip reason based on to them ban si omban si pendo no tinggi ring apang kray tapi pendo ka hok jungi we have to go to the court nimdan ko ka court kadi ka court ka bayar apa ini rumta Lada mendai ke court ni namanya bala deki bakalaru kadang ke contempt of court. Court is always there. Ka ain kadi ka ain. Mdan hain pili por India jayu. Tingir ni shane abe ke court. But rementa pat sisen baka executive committee kani talale. We expect ba kan le. Nama kamde ke benefit tang ke jongi ki MDC ko beta. What kini ki MDC ki baile ro per kata ki bangili community bang ông tos nya dar kat ki om tre we dang MLA. Mata dai leram ki ongi dar competition. Ki pension ni tinggi la dekat kes. Tamprangot nila sa samngot nila ayap pupun ni sa tampran. Tu blame dar kat ini mengendang Islam, mengendang kami. Ini kata boyo ki dia mo kat sang ki apa aja. Ki itai di iba ni nak kalian jungi ni so purom ni ka court at the same time ka executive committee jungi ba penyait ba kedan ke community jungi ba kin penhe ya ka pension. Namang ngiting imdan kumane fikri ba balay. Ngiting imtip i pidan namdan pisa kata ka executive committee tingin imtip. Ngingi ya bet ka direction juga court. Tingi one hand over bet kata ka la da firma ka contempt of court. Tindray kalabun ki por bala contempt of court. Tindray nakala jingi pensenger ya kata ka kumcakan ba kanamdan kin kino ka jingi susu bakala pring jingi ba that is concerned. Te abamta wijay keren ipoy siya ka phang ka pangila ya pendap ini ka kam tingi suburam tingi tayo